Kublai phi ki viewers ai sin pat hagen ko video ngan wan ram yang phi ha ko be de bat ki khobor lai kam jong ka railway recruitment board lene RRB ti shwa bangan sedang ban pen sengau lene police phi ko be de bat ki ni ki phojar li ki pus kumne ngadon ban ong phi subha ban shim ya kane kala kabu hadin ba phila de ban page ya ka video ko jonga bat kumjuru phide ban sngap na do ka ba sedang hadu ban kut khna mo bin tip ki ai kita ki pus kumno phan apply badru yo let's say pidon na pedeng jungpi kiba kwa ban apply nang ba ko mobile phone te sumha ban bu ye kita ki comments ki jungpi hapo ki comment box section khnang bangan tip ato don em kiba kwa ban apply nang ba ko mobile phone te saisin ngonong yepi wanum up hadu bakan de code kapor lene bakan the last date chisin ba phila yo I ya ka video ban sisin bu phila de ban page ya ka video jong kaca ka post lene jong kita ki vacancy subha ban le be ya ka badot kam shim ya ka kabu apply be khnang ba phila ban trisitom ban ba phinyo ya kita ki kam ki ba pp ang non khamtame ai kide ki post ki ba na po ka central government hadin ba phila de ban apply subha ban pen create no yelade na ka banta ka computer based test lene cpt but ru phide ban trisitom pule phiaban pule kumba pule kot ki khna school hi ban ben create na kumta ka cbt te hadin ba phila de ya ka cbt tang kata hi phila la ban join ya gi kam kata ka de jong ka central government te alimatang ngin ya page no ya kani ka rrb recruitment arjar arsan so I will read first in English. The Railway Recruitment Board invites online application for the various RRB Group D vacancy 2025 under its various RRB. 10 pass or IIT or equivalent candidates can apply. The last date for submission of the application is 22nd of February 2025. The UPK paralog kamtame ki kun samla ki baju angnut ban apply ya ki kam ki baper hangni sabha ka Railway Recruitment Board ka khot online application ha ka group D vacancy jong usnem 8,000 arsan but kinde ki candidates ki bala pendep ya ka class 10 lani ki bala pendep ru ya ka ITI certificate but kumjuru kiwi ki bala pendep ya kiwi ki kerdan kata kebomut class 12 degree tertiary jrong ru pila ban apply na kebeta kini ki post but class date na kebeta ki post kendai hadu arpa aderik u February arjar absan te shwa kate subha ban apply no kenang ba kanum tlia lene kanum deko karkom apply jungpi ya kita ki post samane ki keteng jung ki post nim RRB group di vacancy arjar absan ka total number of post ne kedon hadu live ar hajar sauspa live pratli ki post session nganong biang live ar hajar sauspa live pratli ki post ki balai ha ka RRB mentau snem post wise vacancy list ka ban kong ka di assistant S&T ka total number of post kedon hadu ar hajar khatli ki post assistant workshop mechanical lai hajar nyop lagi post assistant bridge lai spa iwe lagi post assistant carriage and wagon ar hajar san spa prapsan lagi post assistant loco shed diesel south spa port lagi post assistant loco shed electrical kendai spa san port lagi post assistant operation electrical new spa south lagi post assistant pw ar spa south punyo assistant TL and AC workshop ndus parp saw but assistant TL and AC chejar saw petuli ki post kabakat way assistant truck machine news pa khnam knatuli post khanar assistant TRD chejar lai spa prap way tuli post khalai appointments B san hajar san pratuli post wan kabakat saw truck maintainer grade 4 khalai hajar chispa prapunyo tili post te sobha nanong biang epi ki kun samla ki bade na po state me khalya ta kasi jentia and garu please
take this opportunity, fill up the application. Nakabanta bipinyo bantray hapo ka Railway Recruitment Board lani RRB. But ka total number of posts kumbangal ong kadon hadu live hotam hajar ligi post te kermen bet ba nginyo ladangi la lebha laningi penkrebha nakabanta ka computer based test. Tila da pikwa bantip kumnu ki jit dani ka selection process subhaban bu yaki comments ki jongpi ngan sapatai hakuwi pada ka video. Nangta nakumta ka age limit ka bapila ban apply kande khatpra hadu live produce nem. Khatpra hadu live produce nem but kandonru ka apa age relaxation lani kijing penjalan reta yangi ki SD kadai san snem kata kumumut khatpra hadu sauphui snem ngidang la ban apply mo. Di kadai karta kabajalan bha di subha ban shim ya kani kalan ka kebu. But ka salary hangni kandi ka pay level 1 of 7 CPC pay matrix kata khat prajar kan sedang baik khat prajar shibanai but kan nang kiu tetermo. But ka essential qualification kumbangal ade ban penso yapi kandi ya ki candidates ki bala pendep ya ka class 10 pass but kunjuru ka ITI equivalent certificate or national apprenticeship certificate lada pidon ka NAC certificate rupiah nang ta granted by NCVT. But kumjuru pihak ban penbiang ya ka medical fitness. The candidates must ensure they fulfill the prescribed medical standard for post they opt for. Sa simpan nganong pi lada pi apply na upta ki post baper subha ban penbiang ya ka medical fitness lani medical certificate. Jikumno bapin apply na upta ki post pade subha ban late leng ba ka RRB official website kabangan sebu hapo ka description box desa apply hi lani lada pim tip ru subha ban bu ya ki comments ki jongpi ngan sapen i next video de subha Ndrei lada don tangiwe arngut nganumla ban shina ya ka video namarkan kamjrong di ngakermen ba kin bun hi ki bakwa ban apply ni ki post leng ba ka mobile phone te subha ban bu ya ki comments ki jong phi mo ko ki kun samla ni pe shu na ka ka application fee pade na ka jongi ki ST kande arspa san pho na ka examination fee Henry Wanumting kani ka arspa sanpo and refund lani en pen pai beng api hadin ba pila pendep ya kani ka computer based test. Titangkum tu kabaya di ban kani ka RRB recruitment lani employment news ka bamenta jong kani ka video ngakarmen pila sungtu hakabaya di ban kini ki total number of post lani ki vacancy list. Ya semua saya simpan ngakarpan lada pidang di ki batmai haka video bat channel ke jonga Wanam klet ban ya share shaki parlo ki bejan ki jongpi bat kumjuru ban ya like bat kamtame ban ya subscribe naga benta ki updates lani ki new information ki bandang wan naga ne ka channel di tangkatahi ya kabamta soha ban up lada pidang kwa shushu ya ki details hakabaya di bat kani ka RRB recruitment arjar arsan kabamta subha ban bu ya ki comments ki jongpi ki kita ki details ki bapi kwa ban tip lengba kani ka RRB. Tangkatahi, stay safe, God bless you.